Ka khubor ka bakrau bha kalawan ha ka be de bat ka jingsha pen yap jo raja ragon shi munta ha ka video ngane tu ipi ya baro ka bala tho ha ka char sit bagi pulit kila mudui haying bishar ki jinglong jong ka sonam bat ki saungot ki parlok jong ka ru la tho ha ka ta ka char sit manu bale ayu bat raja ragon shi bat manno baro la tho ha ka ka char sit Takane la tho hagata ka char sit kumno ka sonam bat ki parlok saungut jongka kilapan yap ya raja raguan shi haden ba phila pule ya kane ka char sit phin satip manu pade mastermind jong kane ka case ka sonam ne uraj ko swaha ka kerteng ka benengkong ka bala pau hagane ka char sit ka de vishal chauhan ke ka banta jong u hagane ka mukodma penyap raja ragon shi baro la thobnia hagne ka charship kabenta jong vishal chauhan kalong ba ula thombor ya raja nashidin da kawai lagne baro la thobnia hagne ka charship vishal ula thombor ya raja ragon shi nashidin bat ula pom arsen naga khle jong raja ragon shi haden kata raja ula habbat kasnam kalasdang ban tuit na kamet jong raja nang tawan sa kerteng kabaar jong akas rajput une akas rajput shim ladon haka jaka bala penyap ya raja ragon shi ulayeng hakmat ka skuti jong u haka jingchengai kendiat naga taga jaka ba penyap ya raja ragon shi udang pej benia ladon em kibawan ladadon kibawan te ula ban ai dak ya ki parlom jong u Lau akas rajput labu hangta ban pe ngor knang ba unio I manu bawan bat manu balai ka kerteng ka balai ka de u anan kurmi ladon rengkat bat vishal hakaba lapniyap ya raja ragon shi u anan u yarap ya vishal lapniyap ya raja ragon shi kane ka char sit kala pen pau ba baro ki sim card bat mobile thok lathit ha kerteng jong u anan kurmi Baro ki sim card thok ki ba pendon kam da ka sonam bat uraj ku swaha ki de ki ba don ha ka kerteng jong u anan kurmi bat nang ta ka kerteng jong ka sonam kawan ka sonam haden baka plan ka ba pura kalawan ra ya raja ragon shi shakate ka jaka selfie point bat kala ai dak ya vishal ba penyap ya raja ragon shi nashiden mare ai dak ka sonam ya vishal bat penyap ya raja ragon shi Vishal ula Mike ula pom arsen yau raja ragon shi nashiden bat nang ta kawan saka kerteng jong uraj ku swaha wala long usamla jong ka sonam kibriu kidang ong ba ka sonam kadega nong penyaj ya kane ka company yap riu jong raja ragon shi nre kamlong kumta u nong penyaj mastermind ya kane ka jingthmu baro ka we ude uraj ku swaha Hoi uraj ku swaha ulai thu ya ka sonam shpang kane ka jingthmu unong penmi jingmut ha london jong kane ka jingthmu ude uraj ku swaha mastermind uraj ku swaha ulai thu ya ka sonam shpang ka jingle honeymoon shashilo ulai thu ya ka sonam ba tang khandiat kin nong jong kai perthe kiba le shashilo nginam ya kan du jing man penyap ya raja ramushi hangta ka jingthmu ban penyap ya raja ragon shi hasilong la le baro ka weda uraj ku swaha u shifting baka sonam kade kabala ya poi kha pa raja ragon shi ladaka sonam kan sa ba raja ragon shi te hedin katu kan nepon kan sa ik ya raja ragon shi bar kan sa klet no yanga da ka bateng yakne la thmu ban penyap state bha ya raja ragon shi Hena ta ka daw ba uraj ku swaha ula thausted bha yak ne ka buj an penyap ya raja ragon shi hanre amshim la tho ha ka char sit ba bale la penyap ya raja ragon shi la da ka sona ka ik ya uraj te bale kamshim la phet krat ba uraj hadu manta ampat la mantib bale la penyap ya raja ragon shi